Rom ka lynnong ba 14, ka dkhot 9 ka ong. Te kumta, ngi dei barabor ban thmu ban leh ïa kita kiei kiei ruh kiba wanlam ka jingsuk bad kiba ïarap ban pynkhlaiñ iwei ïa iwei pat. Nga pule na ka Baibl thymmai. Ngi dei barabor ban thmu, ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem long, nga dei ban pynmlien, nga dei ban leh khnang ïa kita kiei kiei kiban wanram ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ba ju ka por ban ïarap ban pynkhlaiñ iwei iwei pat. La ka long ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem, phi hap baroh arngut shi kurim, phi hap ban ïatrei shitom ban leh khnang ïa kita kiei kiei ba la hikai na ka bynta ban ïakyrshan iwei iwei pat. Namar ha ka jinglong ka jingim jong ngi bunsien ngi lah shu im da kane ka concept ba ngi khmih lynti beit ba kiwei kin leh ei ei na ka bynta ka jong ngi. Oh ba u kpa u dei ban sngewthuh ïa nga, u dei ban kyrshan ïa nga. Ki khun ki dei ban sngewthuh, ki dei ban kyrshan. Phi, ka long tang shiliang shiliang. Te haba ngi don tang kata ka jingpyrkhat, ka jingkhmih lynti kaba tang shiliang shiliang, hynrei na lade pat ngim pyrshang ban leh ei ei, ka dkoh noh, ka pynthut noh, ka khang ïa ka jingkhang jong ka jingwanrah jingkylla. Nga lade ha por ba nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïoh pule ïa ka kot shuwa ba ngan shong kurim. Bad ka la ïarap ba shibun ïa nga ban leh ïa u ban pynbha, ban pynbeit ïa lade kumno ba kan ïarap ïa ngi baroh arngut ba ngin ïoh ba ngin kham ïaid bha ha kata ka jingïadei ka jong ngi. Bad nga la ong beit hi ïa kurim jong nga, ong beit ba lada phi khmih lynti ïa nga ba ngan long ba ïaishah, phi hap ba phin pyni lade ruh ba phi leh, phi long ba ïaishah. Phi hap ban leh lang. Phi hap ban kyrshan lang. Ngi hap ban pyni lang iwei iwei pat. Lada ngim lah ban leh kumta, ba khatduh hi nga ong, ka long ïasam jong ngi ka long kan don hapdeng ka jingma. Ngin ym lah ban ïeng skhem, ngin ym lah ban sat. Te kumjuh ruh hapoh, la ka long ha ka jingïadei, ha ka ïing ka sem ne, ha ka jingtrei ka jingktah, ka jingïadei bad no bad no ruh, bad la u paramarjan ka jong phi, phi donkam ban hap ban shim khia. Ba kajuh ka por kaba kongsan ba ka long ba phim dei ban shu shim beit ban ong ba, oh, ki la sngewthuh, oh, ba ki dei ban leh ka kam, te ka daw ngam donkam ban ong, em. Hynrei phi hap ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban ong ba nga donkam ban pynkynmaw ïa ki ba ka dei ka kamram ka jong ki ruh ba kin shim khia ïa no, ïa nga, ba ngin ïaleh lang ïa kine ki jingleh iwei iwei pat. Lada ngi sngap jar noh ban shu khmih lynti beit khlem pynkynmaw ïa ki, ka don ka jingma, un ym lah ban leh. Te phi hap ban long shlur ban pyni ba to ngin ïa ïeng skhem, to ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh iwei iwei pat da kaba ngi pyrshang ba ngin leh ïa kine ha ka jingim jong ngi. Ngin kohnguh ïa kine. Te bad lehse don hapdeng jong phi ong ni, ka bun palat ni nga sngew tlot ni, nga sngew khlaiñ, ngam sngew lah. Lehse don hapdeng jong phi, phi pyrkhat kumta. Don em ba pyrkhat kumta? Phi long kiba tlot. To khapbrip khmat. Khapbrip khmat. Khapbrip baroh khoit. Lada phi ñiew de phi long kiba tlot, rah kti. Ym don ba ïr mynno mynno la phah khapbrip de. Duna ba. Sa shisien ong lada phi ñiew de phi long kiba tlot, rah kti. Ym don ba ïr phi. Tang ma phi marei phi tip. Okay to, buh noh. Te ba phi tip na bun sien hi ngi ju ai daw de ne. Nga kaba tlot, nga kaba ym don ka jingai. Nga ba ngam long kumta, ngam long kumta, ngam long kumta de ne. Te kynmaw ba ka Baibl ka la pynïap nia noh ïa ita i bynta, ïa ita jingai daw jong ngi. Ka la pynïap nia noh. To ai next to. Thoh ne em te. To shin to. To, to. Te jingkylli te. To. Pule kein te Nyngkong Korinth 12:22, ni bynta ba lain ba hapoh duh. Pule sa shisien to. Oh, te nga thoh na ka Baibl thymmai, ka da ka lah ban ïapher Baibl barim. Phi kiba rah kti mynta shu ong kiba tlot, phi long kiba donkam haduh katta. Ka balang kam lah ban ïaid shaphrang khlem ka jingïashim bynta lang ka jong phi. Lehse lada phi lap nangne nga sngewbha ba nga rah kti mynne. Baroh phi long kiba tlot, phi long kiba donkam haduh katta katta. Te phi dei ban sngewkmen bha, phi ñiew jong ngi long ba tlot ma Blei, ma phi sngewthuh de ba nga don ka jing, ba lada ngam leh ma nga, lada ngam leit ma nga, lada ngam shim bynta lang ma nga, ka long ba eh bha. Kane kam dei re ha ki jingshakri mo. Ngam kren ha ki jingrwai ne ha ki jingtem, ha ki jingshakri ministry bapher pher em. Nga kren ha ka jinglong jingim kaba man la ka sngi. Ha ka jingim Khristan. Ha ka jingim jong ka jingbah diengphna ka jong phi. Tar kawei. Phi long ka bynta ban contribute khyndiat. Phi lah beit. Phi long kiba tlot phi lah. Bad U Jisu u ong kumno, u ong phi long kiba tlot, u ju pynslai ngan phah ka bor. Ngan phah U Nongïarap. Kine. Jisu u ong kumno, u ong ngan duwai na ka bynta ka jong phi, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Paul u ong nga duwai ba phi phin ïoh ïa kata ka bor phin leh. Phin shim khia iwei ïa iwei pat. Te phi donkam ïa kane kawei ban ong kumno, ba phi donkam ban shim tang ïa ka jingkitkhlieh ka rai ban ong em, ngan sangeh noh ba ngan pynrem ïa lade, ngan sangeh noh ban ñiewbeiñ ïa lade, ngan sdang noh ba ngan shim khia ïa kane ka bynta. Katba nga lah ngan sdang noh ba ngan leh ïa u, ba ngan kohnguh, ba ngan contribute sha ka jingsan jong ka balang da ka jinglong ka jingim jong nga. Katba jia, katba long, ngan sdang noh. Phi dei khynnah, phi dei samla, phi dei rangbah, phi dei kmie kpa, ngan sdang noh. Ngan sdang noh. Ngi im sha ki sngi kiba sniew. Ngi im sha ki sngi jong ka jingleh ba shyrkhei bha. Lada ngi ngim pynleit jingmut ban sdang ba ngin im ïa kine ka jingim, ha ka jingim ka jong ngi man la sngi, tip ne em, ka don ka jingma kaba khraw bha. Ka don ka jingma kaba khraw bha. Te ba ha kajuh ka por ruh, lada ngi ngi pynleit jingmut noh ha ka jinglong jingim jong ngi, ngi pynleit jingmut noh ïa kiei ba kin jia doh, ka long kaba ieit haduh katta katta ban ïohi ïa ki dkhot jong ka balang ba kin long kumta. Kumba ka long kaba ieit ïa ka kti kamon ba kin leh pyrshah ïa ka kti kadiang. Kumba ka long ka jingïeit ban ïohi ïa ka khmat kadiang kan leh pyrshah ïa ka khmat kamon. Te ha kajuh ka rukom ruh ka long kaba ieit bha ba uwei na pdeng dkhot jong ka balang ki leh pyrshah ïa uwei dkhot jong ka balang. Ba uwei na ki dkhot jong ka balang kim treh ban shim jingkitkhlieh iwei iwei pat hapoh ka balang. Ka long kaba ieit haduh katta katta. Ba khamtam lei ka long kabym pyndon burom ïa U Blei. Te kumta ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei. Ka kamram jong ngi iwei pa iwei kum la pule mynne. Ephesos 4:16 kumno, ong ba na uba ka met baroh la pynwandur biang bad ba la pyndait lang da kata kawei pa kawei ka dkhot ka ïa ai. Kaba kum ka jingtrei ha ka jingthew kaba biang jong kawei pa kawei ka bynta, ka pynsan ïa kata ka met ïa kaban tei lade ha ka jingim. Ka met kaba ïapher iwei na iwei pat. Ki dkhot met kiba tlot bad kiba khlaiñ, ki leh kumno? Ki ïa trei hok, ki ïa trei kumba ki dei ban trei. Ki ïa im kumba ki dei ban im. Bad da kaba leh kumta, ka pynlong ïa ka met baroh kawei ba kan san ba kan khlaiñ. Ba kan san ba kan khlaiñ. Ba kan trei kam kumba ka dei ban trei. Ha ka jingim ka jong phi kum u dkhot jong ka balang, hato phi la trei kam ne em, phi la im ne em kumba phi dei ban im? Katkum kata ka jinglong dkhot ka jong phi hapoh ka balang. Haba ngi peit ïa ka potential jong ka balang ka jong ngi, ngi ka long kaba khraw bha, ka don ka potential kaba khraw bha. Hynrei pat long kumno, haba ngi peit pat haduh katno la pyndonkam ïa kane ka potential ha ka jingim jong ngi kum ki dkhot jong ka balang, dang duna bha. Bad nga ngeit ba lada ma ngi baroh ngi sdang noh ban shim khia ïa kane ka bynta, ïa kane ka jingkitkhlieh. Ba ong ba nga nyngkong ngan sdang noh, ba ngan trei kam noh, ba ngan im noh kumba nga dei ban im. Bad juh ka por ngan shim khia iwei iwei pat. Ngi lah ban leh kam bah shibun bha. Kan jia ka kam bah kaba khraw bha hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ba hangno hangno phi don, long ba kan don beit tang ka jingshlei jong ka bor ka jong U Blei. Bad haduh ka por ngin, u Soitan um lah ban pynkhih, um lah ban leh donbor ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te ha ka jinglong ka jingim ngi dei kata ka daw ngi donkam ban sdang noh. Donkam ban sdang noh ba ngin leh ïa u, ba ngin minot noh. Ba dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin leh ïa u, ba ngin minot na ka bynta ba ngin ïaitei iwei iwei pat. Ha kano ka rukom ngin ïaitei iwei iwei pat? Te kito ki list ba nga la pyni mynne ïa phi. Kito ki list kiba baroh ngi lah ban leh. Kawei hadien kawei pat. Ha ka por ba donkam, ha kato ka por ba ngi donkam sdang ban leh, ban pyni, ban sei kit. Dei hangta kan ka jingkylla kan wan. Bad dei hangta hi ruh long no, long ba U Trai hi ruh un nang ïoh ïa kaei, ïa ka burom. Kynmaw ba ban leh ïa kito, ban kohnguh ïa kito, kan pynpang met ïa phi. Kan pynmong ïa phi ruh ka por, ka lah ban pynsngewsih ïa phi ruh ba phi leh ïa kito. Namar balei? Namar ba ym baroh dei kin mynjur ban leh lang ïa phi kumba phi leh ïa kiwei pat. Lehse phi la pyrshang ban pynbud ban kohnguh, don pat na pdeng kiwei kiwei ki bym treh. Phi, kata dei kawei kaban leh ïa u, kaban ktah ban pynmong ïa phi, phim dei ban khuslai. Phim dei ban khuslai, phim dei ban sheptieng. Hynrei phi dei ban pyrshang ban shu kohnguh beit. Pyrshang ban pyni, ban leh, ban minot, ban kohnguh beit ïa kata. Shim beit ka jingkitkhlieh ba lada ki leh ne kim leh, ki kohnguh ne kim kohnguh, hynrei nga ngan leh. Bad khamtam lei lada phi ïakynduh lang em, lada phi ïa discuss, phi ïakren ba to ngin ïa pyrshang ban ïaleh lang ïa kane. Kata lei ka kham bha shibun. Kan ïarap shibun. Bad kata ka don ka jingthikna jong ka jingkylla ha ka jingim. Te to U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien ba ngeit ba khyndiat kito ki la ïarap shibun ban pynkynmaw biang ba ngi donkam ba ngi hap ban shim khia iwei ïa iwei pat.